Kani kedai ke All India Radio Shillong ka khubor ban pulia phi de meri nong ti walang. Kini kilong ki mat ki kong san jong ka khubor man ta ka step. Rai ke Sarkar Meghalaya ban pha tokit binya da ka kan hun nong bishar halor ki jingja ki berang jashen hasor Shillong. Ke India ka buddi ni kan long kaman ba ka jingsingan jong ki briula jong ki berang sakut menta hakari Afghanistan. Ani kerana Menteri Rang Badu Keri Narendra Modi minta kesengi baka kenhun nongi dekai ke bandit mi kemat ke India haka Tokyo Paralympic Games. Hashwa punya asnoi ke kubur ke babanya semua bahaban syashkor shwa ya kani ke jing penbena. Namar ke jingdan jong ke COVID-19 ni kan tuwe pigi para lok nong sengap baro ban kingsting nrei pidon kamen buat rinti ya baro ke jing beta bala ai kenang banyadai le dia beri kiwe na ke jing pang ke bashir kei. Kita beladap sausan senam kertas neng beladap yo ya ketika ka beningkong ki ha bani shimsai ketika ka baarkat kum ka por belabu bo ile de ha ka jing singan de ka buat perkeng ki ni kilai teli ki jing betha ki masuk ban buat phong ki mask ya paji iwe ni iwe sat bhai la ki kiti ba dur khmat man la ka por ki don ki national helpline number ki batrekam man ai ye ki jing penshai ba jing bitanin ti ye ki pajba ha ka be de ka COVID-19 kini ki de ki national helpline number not iwe ar like ndai hinyo pra not sau hunril but iwe not hinyo san ki number ai jing rap ki balong kerpang ha Meghalaya ki de ki ne iwe not pra but iwe not hinyo not minta pat penyas ngawe ka khubor ka babnya Menteri Rang Baka Meghalaya kondat ke sangma min kesengi ula pentim baka Sarkar jilla kala shimi ka rai ban pha tokit bnya da ka kenhun nong bishar halor ki jingja ki bedang jashen ha sor Shillong ka bakan thup ye ka jingyap jong General Secretary badem ka seng HNLC bar ka jing bathai bom ha yolan mukra Menteri Rang Ba ula benrap shushu da ka boong batang mere yo e ka kaiphat na ka te kenhun tokit ka Sarkar kan sale ka badan kam Nalor kata an sa thauru ya ka peace committee ne ka committee terekam ka ban kershan ne ka jing yesuk ya ka ba anam khamat do sembut Menteri Rang Ba ka jelau ba preston tun song ki dekhot jong ka kin thop ya ka tuk aningut ki Menteri Sarkar kinong yelam nyam kirang ba shnong bat ki seng phalang Menteri Rang Ba ula kan ule tho ba ha ka jing elang la shimru ya ka rai ban thau ya ka sub committee na ka benta ka jing shngan ba ka jing penne ka sukasan ya ka ba an salam khamat da Menteri Rang Ba Halor ka shithi bala phado menteri ki kampo yang ka Sarkar jelau ba lakmen rumboy ban pelak no aya u na ka menteri u kondat ke sang mau ong ba empat la ban shime ka rai minta kumni namar andang bishar banya shwaya ka Menteri Rang Ba kuntu ki pat ba baro ban penne ya ka sukasan ha ka jela ka Sarkar Meghalaya kala shime ka rai ban penjalan shishu ka curfew ha baro ka wai ka Sor Shillong sa arpusaw kanta ban penti kana ka shong suk shong san hadin ka jingelang jagi Menteri Sarkar ringkat bagi ofisar Rang Ba ha Shillong min ka singi Menteri Rang Ba konat ke sang maulai thu ha kinong patai khubor baya ka rai ban penjalan ka curfew la shim khnang ban pelat bat ya da ne ki no ki jing snam mentala bo por ba ka curfew kan trekam had usan bajin step jong ka khat pratrik unailar ar hajar ar phuwe UMDC Kamolai constituency ringkat berkendai mud kirang ba shnong Kamolai min kasi kilalet banyak keren ber Menteri Rang Ba konat ke sangma lemar usumbut Menteri Rang Ba presiden tunsong halor kalong kaman jang kasukasan Kamolai katai ka kanhun kalabu ke jing kerpat ban bo ke jing tokit daw nung bishar halor ke jing jaha ka khatlai tarik unai lar ar hajar ar phuwe Menteri Rang Ba ula pentip ha kiti kinung elam ba ka kanhun menteri ka blasong jing elam min kasi kala dap rai ban pha tokit da ka kanhun nung bishar la airu ya ka dorkhas Menteri Rang Ba ka bakan tu ban weng no ka ketem CRPF na maulai ka bayeng ha ka jaka ka balong trai da ka tanat arts and culture Menteri Rang Ba ula dep ekran mat phang bat Inspector General jong ka kanhun CRPF ubala kerpa di ka Sarkar jilla ban ai jaka no dakawe khnang menyo thau ka ketem CRP ka baskem nakalem jong Menteri Rang Ba ula pentikna ya ka kanhun mi khamat na maulai ba an sa shim mardor kila trekam ban yo weng no ya ka ketem CRP na maulai Menteri Rang Ba bo sembut Menteri Rang Ba kila buru ga jingkat pat hakmat kino elam ka shnong maulai ban shimi ka benta trekam ka bakongsan khanang ban penyo biang ye ka sukasan ha maulai bat ha Sor Shillong kani ka khubor ka wanchpi na ka All India Radio Shillong ka
India min kasi kala pensno ba kan sa shimya baro kilat dan penti kena ya ka suka san ba ka jing shangan jignong India ki badan menta ha Afghanistan. Unong aikti na katanat ki kambari ka sorkar India u arindam bakchi uang ba ka jing pensangye ya ka jing penher lingsun na ka lingsun Kabul kala penthut ya ka jing temu ke India ban wanyalang no iki brio lejong. Minta ke India ke aptang ya ke por ha ke baan plebiang ya ke jing penher lingsun na Kabul bar ha ke jo ke por ke bodin tik patik ya ke longkaman ke bamenta ha ke ri Afghanistan. Ke India ke ya keren na ke por sya ke por bekinong India ki badan ha Afghanistan minta bar ki baang nut banon pai no syari lejong. Menteri ki kambari ke sorkar India Dr. Jay Shankar ula ong ba la banyo I ba kala dan shibun ke jingtre ha ka roi ke par ha India ha kini ki news nem balala. Uong ba kinong India ki angnu ki ba kham shalor shu shu. Haba ai jingkran ha ka program India 75 Freedom Summit bala penya da ka Wayne Niki Channel Television u Dr. Jay Shankar ula kedau ya ke jingkiu irat ke India habun ki liang la ka de ha ki karhana ki babon ka rep ka riang ka puli puthi bar ka jingpet mi ki jat kam ki pathamai. Menteri Rang Badu Kri Narendra Modi minta kasih unse keren link ka video conference bat ka kenho ni lekai ke India kaban ni yakun haka Tokyo 8000 Arpo Paralympic Games kiran san pasamut ki rang bat ki thai lekai ke ri ki baduna ki khot met jungki ki ban mi khmat ke India hakan dai jat ki jingi lekai ha Tokyo kini ka dairu ka kenhon ka babon tam me ki nongi lekai minta kawan ka ba ka India kala pen mi ha ka Paralympic Games. Hakatika jingi kren ansadon lang Menteri Ketanat Sports jong ke sorkar India u Anurag Thakur. Ha Meghalaya lais pasan pu armut ki briu kile othamai ukhyang jingpang corona min kasi bar haka jog por sa phramut ki briu kile khlat no namar jong kate ki jingpang. Hendrungut na preng ki bela khlat ki dei ki bampat shemna aitika ongko khobor bela pemi de Ketanat jong ka koi ka khya. Kejinya briu namar jong ka khlam Meghalaya kla ki usha ka 1000 arspa lai pusanun. Haka wipat kaliang hrus pa sab khundai ngot ki wipat ki briu ki lat no khanyang jingpang min kasi. Ki active cases ha Meghalaya menta ki don lai hajar news pa hruf hui ngot. Kawai ka trok ka badai jong ka FCI anup trade ka bakit ya ukhaw kala syara ha kirunar min ka step kat badang penyeng ya ka hajan FCI Umulong West Jainti Hills District. Lara bore ketika trok ringkat bu unongnya jongka barki pilit jongka jawai kila pelong ya ka jing tepet ka bajur halenter ka surok ba jawai bypass ba kila yo bat ya ka ha kli tersi kat kum ka jing tho jong SPBD marak la yo kem ya arun kirunar ki badan kti ha ketika kambaman hendrai uban lai ulalat pet nakti ki pulit kila lap ya ka met yap jong nongnya jong ketika trok bat menta kidang wat shu ki we kirunar ki balale ya ketika kam sneo ka Kinhuan Rights and Risk Analysis Group RRAG ka badan ya ka themme ya Delhi min kasni kala kantu ban pha tokit de CBI halor ka jing syasiat yap jong General Secretary barem ka HNLC uba Chesterfield thankiu ha ka por le khinra ki pulit haying jong u min singi tho ding u director jong ka RRAG u Suhas Chakma u pensno ba updyang ya ka jing hershuki jong menteri ki kampo yeng ka sarkar Meghalaya uba la kamen ramboi halor ka lang ka manjong ketika jingja ka pasusi ulo angru badai tangda ka jing tokit benya jong ka CBI baan sala ban tip shai kedar ya ki jing shisha baro hakawai ka khobor ka Meghalaya Human Rights Commission MHRC kala shimkhya ya ka jing sha siat yap jong ba Chesterfield thank you ba kala pan ya ka kaipot ka benya na ka sarkar jilla halor ka tei ka jingja Katanat ki kampung roi hasor jong sarkar India kala kubur ya ka jing thumu bantai sakhat riu hajar sauspa prabu pratli ki yeng hapo jong ka Pradhan Mantri Awas Yojana Urban PMAYU ya ka te ka rai la shim ha ka jing lang ka pasan jong ka Central Sanctioning and Monitoring Committee jong ka PMAYU dakani ka rai bla shim nak sarkar India ka jing te yeng ya ki baduk kala kiu sha ka shispa khat lai lak tli na preng kini lala pendep san hui lak kiyeng bat prabusan point riu san lak tli kiyeng kidang don ha ka tre ka ta sha chan katu ni ka khubor kala kut bakala wanshpi na ka All India Radio Shillong sngababan apan mata sai ka program ka banbon